Anh ngụ yu blay kan ika por ka bulu don kat lambat ngi ika bengin yo ban snap bat sha skor ya kan ika kubor lingkot ka bala pelan da ka kut news tv diang so bhai pi ki pramen sim ki bokodor u blay un kerku u blay un don kat bat pi ka jing pelat por ka jong pi kan ai men sim pi ka pin snap ya kan ika kubor lingkot ling ba kan ika por inya phai bat nga na ka tien ka jong blay naga gospel ka jong Yohanes kalau nong ka bakat san ka khot ka bakat wei ki kintien ki ong kumni ngala kren ye kini ki e ru api ba ka jing kemen jonga kan yo long api bat ba ka jing kemen jong pi kan long ka badap bat na kan ni ka khot inya phai bat nga ye kan ni ka phang padeng ka ba ong ukres ka jing kermen ha ka jing em ka ba menta ukres ka jing kermen ha ka jing em ka ba menta habangi pai syakate ka benta ka phang padeng ka penlong ye ka jing mut ka jing perkhat jing kum gibreu ki ba don ye ka jing em ki ba ya sharum bat shaneng ban bu ya udak jing kele hato ukres ulong shisha ne em kata ka jing kermen na ka benta ka jing em ka jingi kum ki khun ki jong oblay ki pramen sim ki ba kodor ka ya ka ba ngingi em menta ka long ba ki briu ki wat ki tre shitom kat la kat yai ban penbet penbiang ye ka jing don kam hakaliang jong ka do ka ba ngitip kum kata ka materialistic needs pat ka penlong ru ya ubriu bom kenshu ya ka miet ka yong ya uslap kal air ya ka shit ka kriat ka daw kolong namar bah ki jingmut ki jing perkhat jongi kum ki briu la pendap bet tang da kita ki jing don kam sudah ha ka jing im ka jingi ka paman kasngi bat ha ki jingmut ki jing perkhat jingi nginam la shu ban perkhat di ki wei pat marsen khien a jing thia kini ki jing perkhat ki lawan bangi dei ban le ikata ngi dei ban le ikata ban penbet penbiang ha ka jing don kam ha ka jing im ka bakin jado ka jingi bat kani ka jing im ka bakin jado ka jingi ka dawa ki jingmut jing perkhat jingi bangin perkhat ikita ki e ka banginum yo por shu ru wat ban le ye ki kam ki ban tei ye ka jing im ka bakin jaman sim ha ka jing im ka jingi ka baman kasngi ki pramen sim ki bakodor ka perthei habangi pai syakani ka perthei menta ka persang ban wat ye ka jing sok de ki rukom ki baper ka wat ye ka jing penkhia ka persang ru ban wat ye ka jing kemen henrai habangi pet kat ba ka perthei kadang wat ikita ki e baro ka ba sngosi pat kalong bakat ba kanang wat kini kinang ja no bat kat ba ka perthei kanang wat kini kinang pet shajengai ki pramen sim ki ba kodor ka bangang kwa ban ong ni pi hakan ka por kalong batongin pai shau jisu ula ban ai ikini ki jingdon kam ka bangi ngi don kam kirki hakini ki sngi ki ba menta kadon kami ngi kum ki pramen sim ki ba kodor bengin pai shau jisu ubala ban ai ikini ki jingdon kam ki jingi haka jing em ki jingi ka ba man kasngi ka ktien ka jong oblay kapan scam ye kani ka benta bau jisu ulong ka jing kermen na ka benta ka jing em ka jingi ka ktien ka jong oblay kapan scam ye kani ka benta bau jisu ula ban ai ikini ki jing don kam haka jing em ka jingi ka ba man kasngi ka gospel ka jong Yohanes ka lanong ka khat saw ka khot ka ba arpnyo ka ong kum ni ya ka jing sok nga ino api ya ka jing sok ka jonga nga ai api om kumba kata ka perthei ka ai nga ai manga hapi wat ki khuslai naga donu jungpi lemni wat chepti
Ko ki pramen sim ke bakodor. Ka ketien ke jong ble. Ka pen scam ye kan ke benta. Bau Jisu ula ban ai ye kan ke jingsuk ke basisha. Baka perthei ke yaiwat hakini ke sngi ke bamenta. Ka gospel jong Matias kalau nong ka arfulai ka khot ka beningkong ka ongkum ni. But u Jisu ula let keleng ke Galilea. Udah hikai hai ke synagogue jongki. But udah yalap ya ke gospel ke hima. Udah penkia di ya ke jingpang baro. But ya ke jingkrau baro ru hai ki brio. Kani ka de nongrem ka pen scam susu ka pen bau Jisu udan ya ke bor. Ban ai hangi ki brio. Ya kata ka jingpen kia. Ladangi ngi don ni ke jingpang ke jingsitom hai ke met ke jongi. U Jisu ula ban ai ya kani ke jingpen kia. Bahaba ka perthei kadang yaiwat ikani ke jingpen kia. On kami ko ki praman sim ki bakodor ban pecho nu Jisu ban ai tilot met bat men sim bangin yo ikani ke jingpen kia ka bangi don kam hakini ke sngi ke bamenta su ka ktin ke jong blai ka ong gospel ke jong Yohanes klonong ka khatsan ka khot ka khat we ka ong ne ngala kren ni kini ki ru api ba ka jingkemen jonga kan yo long api bat ba ka jingkemen jong pi kan long ka badap bat ngi bal lingba kini ke nongrem na ka ktin ke jong blai ka penskam bau ni Jisu ulong ke jingkemen na ka benta ka jing embujungi ko ki pramen sim ke bakodor amdan de ki wei pat kilat bangin persyang ban yo e ka jingsuk amdan de ki wei pat kilat bangin persyang ban yo e ka jingpen kia amdan de ki wei pat kilat bangin persyang ban yo ya kata ka jingkemen haka dok nuat ke men sim ke jungi Henry ko ki pramen sim ki bakodor tang da ka bangi ngi pai shau Jisu ngin yo ya kata ka jingkemen ka badap kerhai haka jing em ke jungi ka baman kasngi pada bangi ngi pai shau ni Jisu ngin mat i ke jing kerku haka jing em ke jungi ka baman kasngi ngin snau thu ru bo uyalam ya ka jing em ke jungi ko ki pramen sim ke bakodor ngin pai shau ngin pai shi ka ding na ka balong ka bor na ka benta ka jing em ke jungi u bleun kerku na ka benta ka buram ke jungu amen tongin ni pendem hai ke jing duai ko drawing ni aingu email bleling bagan ka por ka ba me penyo hangi kan ka khubor lingkat ka bingin ngap ngin sha skor anget bakan long ka jing kerku na ka benta ka jing em ke jungi kum ki pramen sim ke bakodor ngin petcheme me melong ka jing kermen na ka benta ka jing em ke jungi mat mela ru ban ai kita ka jing don kam ka bangi ngi don kam ha ka jing em ke jungi ka man kasngi yarap namar kata ingi ko tribe ni nyai pai sheme ha ka jing em ke jungi ka man kasngi kat ba me menang ibet ban bu ingi hasla jong kene ke kendo ka buram boro ngi ai sheme sngo au ble ke jing duai da ma ba deklet ki pelat keringkang ke mesem ha ka jing em ke jungi ka man kasngi tap ni ko try tan ka snam ke jume tang ha ka jing thiang tam don bo tam try nom pen em be jingi Jesus Christ ngi duai amen